Ngai kulei fi wei baro hagani ka por ka bamenta haga kerteng ka tiang tam ka badon bor tam ka jong try. Nong penem jeng yu Jesus Christ. Apriang sobai fi shikani ka channel jong ka Potternet Gospel Media Ministries. Bat ngada ai kublai ya pi sha pi snap ru ina ka khubor ya ka bangiwan ra man laga step ka khubor step. Bangai ngo yu blay ba fi sha skor ka ktien ka jong blay. Bangai ani ka singiru kan nalong ka jinger ku of ya sngo ka ktien ka jong blay. Ngadon ban kli jingkli ya pi ka ni ka sngi. Makata ka jingkli ka long. La fi yap la tikna shano phin poi. Ngayon snow bon baha ki ba ong pastor ngan poi bet shabneng. Don ki ba artatien man poi shabneng don rut ki ba snow tikna ban poi shabneng. Kani ka jing shisha ba way poi breu blakana ga breu uhap ban yap. Mdan way breu ru blakana ga breu ba un imsa. Uhap ban yap bagata ka jing tikna bahap ban yap bagata ka jing kali lada yap shano phin poi. Dan ki breu ki bam snow tikina la da yap poi sha e. Dan ki wei pat ki ba ong ngan poi sha beneng. Banga dan sagway pa ka jingkali ya ka bangan kali ya pi ka ni ka sngi. Na ka e ka daw ba pinrong sha beneng. Nani na ka e ka daw ba pila ban rung ha beneng. Dan ki ba ong namar ba ngala im ka jing im ka bahok. Dan ki ba ong banga ngala im ka jing im ka baha. Dan ki ba ong ngala im ka jing im ka ba janai. Ngam ju tu, ngam ju thiem, ngam ju thok, ngam ju shukor, ngam ju le ya no ka kam ka basniu, ngam ju pen yap ya no, ngam ju pen mong ya no, ngam ju pen sniu ya no, ngam shimla tu, ngam shimla klim, ngam shimla le, kano ka basniu ka jim ka jonga. But nakata ka daw, ngasgo, baka day ka daw, bangan yo bandrung siya beneng. Bon ki breu ki tharai kumta nga jukli kata ka jingkli barkiong namar bangala imba hoy nga impop tang ba namar banga snutu banga pop ngala imno ka jingim ka bakhamba nga imno ka jingim ka bakham janai da banga presyang ban penbet yela di tading ta kata ka hok ka banga nga im kala kham khia shibon ban ya kata ka pop ka banga nga don ni kata ka pop ka banga nga le Lada piong ba kapop jong pi mo kala sting namar ba pila le shibon ki kamba ba ne ki jingle ki baba piong menta nga snow tikna bala nga yap ngan poi shedwaru blay ngan poi shebneng ki kwa ba nong ifia ka ni gisngi pi ni jing tha ba tha ani Jesus paid it all de jisu ba se ha lada pi im kat ba pi im hak ro lada pi im bha kat ba pi im bha ro kan mau ba ka beneng ka dei jong jisu balai nga ongkum ta lada pi im hak kat ba pi im hak lada pi im bha kat ba pi im bha ro henry finomla ban rung sha beneng lemda fila itu yauta ubalong utrai jong ka beneng ban mano ba dei utrai jong ka beneng kwa ban ong ifi ka ni ka sni ba menta dan uno ru bala ban kam trai ka beneng lat tang uta bawan hiar na beneng uta ken ude utrai jong ka beneng ba uta ude we ude u jisu umdei uno breu ne umdei uno blay umdei uno tau reu krau ubalong trai ka beneng dei tang uta bawan hiar na beneng shikando uta ken ulong utrai jong ka beneng ba uta utrai jong ka beneng Uday u Jesus Christ ubanan Nazareth. Yaka ba ulawan na beneng siya kendo, bat nangta ulakiw biyang nakendo siya beneng. Tading taga Bible ka angkom ni habang apuli yaka ni kadkot. Yones nong manriw kadkot ka basan po way ka angkom ni. Nga ngalong uta kupu ubapinim, ubalawan hiyar na beneng. Lada uno ru unyo ban bam yaune ukpu unyo im bom jukot bat uta ukpu de ya ubangan ai ulong kado jonga ya kabangan ai nakabenta ka jing im jong ka perthai ujisu ang ngalong mga uta ukpu ubawan hiar na beneng budwang kumnoang ne wang lada uno ru unyo bam yaune ukpu unyo im bom jukot Ujisu ukren yagda ki breu ki bala ban snok tho hagada ka por namar hangni kala don shisha kata ka jinga kren bat ki ju ki ong
ba Moses men ba udan ba kita gi patlang hapo kariklau ublei la penhap yau tau kupu man la kasngi bat kila bam yau tau kupu bat kata ke mana bat kumta ki kila im u Jisu ong ye gane ka wei wong uta ubahap na beneng uta buan her na beneng uta kupu wong ubaki kapa jong fi kila bam bat kila yap no Henry gadei mga uta kupu ba shisha buan her na beneng uban long jing bam na kabenta ka perthei balada uno uba nget hau Jisu uno uba wan hau Jisu bat uba pediang yau Jisu kumba ubri upediang ikabam ka sintur bakan runga ka kepo uno ubri uba pediang yau Jisu ha ka mensim da ka jingat uta on yo jing im bom jikot kumba ki kun Israel kilabam ito mana haka riklau haka bakila deiban yap dan jing bam sho kila yo pediang ya kata ka mana na beneng ya ka bau blay wa man lagasngi kum tau Jisu o ngadei mga utaw mana o basisha ngadei mga utaw kupu balawan her na beneng bau no babam ya nga jar ubat rang bat jar ubat sliang jar ubat ngan jar ubat wana nga ubat ngan the leiru on yap sho uno babam yu Jisu uno ubang nget au Jisu ba pediang yu Jisu la tikna bet bau ta ubreu on yo lat im bau yo ya kata ka jing im ka babam jikot kan mau ka kwa ban oi fi kan ka sngi kam de ka jing le ba ka jong fi ki Israel kila ban le ba ka riklau kila ban im ba riklau la kim dan yu kupu kin le yu la kim yo utaw kupu im ba kan ba im ba ro em henry habom dan yu kupu kin sayap bet klam u kupu tadeng ta ka jing le ba ka joi kamla ban pen im yaki henry ude utaw kupu balawan herna beneng ubaha man laga step bakila shim ya kata bakila bam ya utaw kupu man laga sngi bat kum taken kila yo im kalong kumju ladang im bahakat pangim ha ladang im hokat pangim hok ro ladang im don yo kupu ka jing im ga jongi ladang fim bam ya ka bam pile hokat ba pile hok ro pin sayap tadeng ta ka bam ka ba shisha u jing bam ba to kupu u ba shisha u de u Jesus Christ tadeng ta ka kwa ban ong fi ka ne ka sngi lada pinget pi pediang yu trai pitip nam balada fila im ka jing im ka ba kat no ro fila im ka jing im ka ba jat ka jing im ka ba la sakama ka jing im ka ba fila le pop shisha do kata ba pi sngo tu ro la fila hok kan no ro kata ka jing le hok jong pi kamla ban telep no ya kata ka pop ka jong pi wan chu Jisu u Jisu wan ai fi ka jing im bam jikot la ni don na preng jong fi pi ong ru nga le pop dang khniat ta dang le ba no khambon nga kwa ban ong fi la ka pop ka dang don fi le ba ka pa fi le ba ro ka dang sa ai ka pop nga ju ai nuk sai ka tang ong la fi di ka peleng ha ka rai ba ka ka peleng ba fi penpat ka bening kong e ka dei ka bopot ka dei ka basnio hato fi penpat sedaki wei pa ki peleng na lor jong ka peleng ka basnio fi nut ban bam namar kadon kini ka basniw nga nget pinum nut man bam fin pai sa santli ritli ki babharo halor jong kata ka bapot namar ka bapot ka dei ka bapot pi bam pin sapang kalong kumju da pi le bhakat pa pi le bha lada ka pop ka dang don ha pi lada ka sting ka no kata ka pop lada ka khia ka no ka hok ka jong piru lada ka dang don kata ka pop kamentoy kata ka jing la hok ka jong fi kadang dei ka bapot tadeng ta kwa ban ong fi ka ne ka sngi pediang yu Jisu namar dei tang u Jisu uba le yaki ki baro na ka banta jong fi pimyo ya ka jing penem pinum yo e ka beneng da ka jing la hok ka jong fi pinum yo ban rung sha beneng da ka jing le ba bha ka jong fi pila ban rung sha beneng tang da ka jing le ka jong Jisu baru Jisu ule e ka ula IT mo yela di ha ka ding phna bola pen mi mo ya snam blai na ka banta jong fi maka ni ka jigle ka jong ka ri ka bakodor na ka bakodor anam dan uno ne wei ubala ban le kumta ya pi lada pi don ki bahiyeng ki basam ki ba it ka no ro nre lada dei ki de ki ban ai ka jingem napta jong fi sapet ne
kinut ban ai tharai lada kham tam phi le pop kinut ban ba jamin ya phi bagi nongan sya na mga ka jong phi kanotam uji sule usya nakabanta ka pop ka jongi ya ka bangi day ban yap ya ka bangi day ban le chudujok usya ka dujok nakabanta jongi usya ka jing le ran usya shisha ya kata ka jing jenjar ula sya ya kata ka jing kordit haka ding pna baru ai tino ya ka jing em udah yap shisha ka ding pna ba udah penyap na asnan ya ka jing yap ba udah job na asnan ya kata nong shun ka bakat do ba udah mipat aga sui ka balai kumunong job baru mipat haga bor bat haga buram tadeng ta umdan weipat ublay ba yap ba mipat dai tang ujiso umdan weipat ubreu ba yap ba mipat umdan dan ki breu ka bible ki ba yap ki ba imbiang kumu lazarus la yap la imbiang tang bula temen usayap biang kanan ka khun jong jairus kala yap jisu penem ya kata ka khun jong jairus ka balang khat asnem kata ka breu anda ba kala temen ta ka yap kadan sa tau khun jong kata ka rigun thai ma ur la yap bahadin ta jisu la penem yu bahadin ta u yap biang dai dai tang jisu ubalong usok nang kong ubala mi pat na kibayap haba ong sok nang kong kan mau kini kawai usok nang kong am uday ujisu sok nang kong ka bomot unu bami nang kong nagalengka le ki kaktin jumblay ka hikay ban ayu sok nang kong balay habang ayu sok nang kong ka bomot ngi tiknaro ki bahadin kin mi shibun tay ka bami nang kong utaw ban nang kong ngi ayu blay daga bangi tip bet bahadien jong kata ke jing ai ngidang don ruki jing ot shibun tadeng tam u jisu la khot yu usok neng kong bami pat na kibayau daga bangi tiknaru la dau jisu de usok neng kong dang don shibun ru kita kiwai pat ya kaban yo ot hadien ya kita ki jing thong ya kaban nang yo ban ot hadien but shibun ya ko abanong ifi shibun kita kiban yo ot ru hadien ba kade kita la dau jisu la mi pat ma u neng kong tadeng ta kita ki bahadin jang uru ki banget hau tadeng ta makiru shibon kin ya mi pat tadeng ta jisu ong along mga ka jing mi pat bat ka jing imde na maru de sok nang kong ubla mi pat na ki bayap badeng ta la khot ru yu jisu hoi men tan nga ong ifi ude usok nang kong jong ka jing mi pat ude usok nang kong ru ka babal ka ong ta ude ru ubala khanang kong na ki bayap ngan puliang ni ka por ka ong ka tin ka jong blay na ka shiti ka jong pol shi kola cycle man ngong ka khot pra ka tin ju blay ka ong ni bar ulong kli jong ka met ka balong ka balang ubalong ka jing sedang ubala khanang kong na ki bayap bun yo long ubahalor haki ki baro ubala khanang kong na ki bayap la khot u jisu so nang kong nakibayap bala khot yuru bala khan engkong nakibayap tadeng ta namar ba ujisu ude uban nengkong man mi pat kita ki banget ha uru laki layap kin imbiang kin mi pat bat kin imru bam jikot bat ujisu tadeng ta kagani kaski ka mukwa banong wanam shania hal ka jong bor ka jong pi wanam shania agata ka jingle ka jong pi naman ka babel ka kren shaya ka tatongan chupuli ka ni ka por ban shupen kan mau na ka thin ka jong blay na ka Ephesus ka nong ba ar ka ni de khot ka ba pra ka ba kendai ka ongum ni naman ka jinga ila pen imya pi da ka jinga ken ka taru na pi hi ka long ka jing ai ublay da ka jingle ken ba uno ru onom yo ban snow sarong de khot ka ba kendai nga kwa ban biang ka ong da ka jingle ken ba uno ru onom yo ban snow sarong kababal ka kran me ka ta ka an puli na Galatia kunong baar ka khot ka ba khat riu ka ong ni ka tin jong blay nung ba ar khot khat riu ka ong pen ban habang itip ba an pen ksan ya ubriu da ki jingle ka hukum henry tang da ka jinget how Jesus Christ wat mangiru ngilanget how Jesus Christ kanang ba on pen ksan yingi daga jinget how Chris but daga jingle ka hukum naba daga jingle ka hukum on pen ksan ken ya ka way ka doru la tikna la file ka hukum kano ka noru film biang ka hukum kano ka noru on pen ksan ni fi namar ka dai tang daga jingay
ya kaba lapen ya pi. Titus ru kani kalunong kaba lai ke khot kaba san ka ongkum ni ka ktin ke jong blai. Ulapen yangi na ka jingle ka hok ki bangi ngilale Henry kat bakum ke jing isnai jong u na ka jing sat ke jing ka arsin bat ka jing Nongthymmai men si bakot. Balapen yangi ka Bible ke krenshai na ki jingle ka hok ka bangi ngile. Mdai bangi ngile hok bingyo e ka jingim. Henry kat bakum ke jing isnai ke jong u na ka jing sat ke jing ka arsin na ka jing Nongthymmai men si bakot. Tadeng tang i hap man pediang yu Jisu gi pediang yu Jisu rung men si bakot ha ka jing ke jongi barabo rong men si bakot mauhi un sunshar ka jing ke jongi bar kum ta de mauhi bopen kot de mauhi bopen Nongthymmai ba de mau ba ya lam ke jing ke jongi ha bagi pediang yu Jisu shisha la yo ma pi ki pop ke jongi kasnam jong trai ka ma pi ka pop ke jongi kasnam jong trai ka sat ka pop ke jongi ka penlong ngi gen ki breu ki bakot ba ki bahok. Tadeng ta ngakwa ban ong ifi kan ke sngi wanum shania ha ka jingle ke jong fi wanum shania ha ka jingla ke jong fi. Lalu beriu bakrau nagi bakrau udang yap. Ubahe nagi bahe. Ubaruspa nagi baruspa udang yap. Kabamur wei puwei beriu hap ban yap. Ujisu tang mau ubala yap. Bat ubala mipat. Barkum tah bangi nget au. Ngidon ya jingkermen. Langi la yap. Ngin mipat rengkat bat uken. Kan sipen kenal if ikan diat ni kapor. Bahaga singi kaba ujisu umipat naga jingtep. Umdai bu umi marwai. Umi ilang bak tiki riu kot naga testament kabarim. Bak kita ki brio kida miru naga taka jingtep bak ki let ru sya kata kanong ba ka bakot. Ya ka bau kin ya kendu ru ya kata ki bahayeng ki bahasa. Ka babel ka ongum ni. Matius long ba arpunyo kene khot ka basan pu ar ka ongum ni. Bak ki jingtep ki laang bak shibon ki met jong ki riu kot ki balayot thia ki lami ipat. Bat haba kilami no te na kita ki jingtep hadin ka jingmi pat jeng u kila let syapok katakan nongba ka bakut bat kila pau ha ki babon. Tadi yang tahu bau Jisu umi pat uklemi pat tang marway Henry kumba ngalapuli mentan ka jingtep jeng ki babon kalaang bat kita kiri kot naga testament ka barim kila mi pat rengkat bat u Jisu. Bat kila let siya katakan nongba ka bakot ke Jerusalem. Bat kila ikendu ru ya kibabon. Tadeng tang pa banong yupi. Lada fiyap. Ni tikna bangin yap. Pentikna ila diru. Bapin let pat siya banangkan. Mday daga jingle ka jong pi. Henry daga jingle ka jong Jesus Christ. Daga jing siudor ka jong u. Daga jing sat ka jong u. Daga ta ka jing ay ka jong u kan. Balapen ya pi. Tran ker kuing ni kan ka por ka bamenta. Pentikna no ila dia kan ka sngi. Penret ila dia khmat jong trai manong trai. Ka tip la ngale bha kan no ru. La ngam yo ya meu kupu jong ka jingim. Ka jingim jong kan yap. Ka jingim jong kan du le no e. Bat kum ta kan ka jingim jong kan chat. Tadeng ta Jisu. Melong kupu jong ka jingim ngakwa ya me trai. Bala fi pediang yu Jisu kan ka sngi. Pila kerku ya lah dia. Malah fi pediang si shayu Jisu. Pila yo kenya ke jim ke babam jikot. Ini dua. Try nga sungo baga yo ko kan rat man ya kren baga di khon ki jong me. Dan na preng joki kumnor ki yo pet ya kan ka channel la kan ka por kamdei ka jing jarang khat ya ka ba fi yo ban pet ban snap ya kan ka khubor ha kan ka sngi hindrai ka dei ka jing jet ka jong Jisu ya pi. Bau Jisu la jet ya pi bau kwa ban pen ya pi. But hagani ka sngi lapen MUP namar pi snap ni ka khubor bamdei tang pi snap ri fila pediang ru ya gani ka ktien ya ka ba fila snow hagani ka sngi but utrai upen snow ya ni ka ktien ba ukwa ban ai ka jingim ka batmai fi bana do menta ka sngi finom long shu jing tau ka barim hen rei fin long ken ki jing tau ki batmai how Jesus Christ. Kadua nga kerku sedang menyat no baru try ndo menagasni. No ita ke jinget bit baro. No ita ke jinget rim jong fi baro. Henry bot yau Jisu. Kum tala da wei ru udan hau Chris. Ulong ujing tau ubatmai. Ki ki barem kila do no. Hakmi ki baro kila jalong tmai.
try ngadwai men Bantei ni gikon jome bakin yai ne bakin yo pediang shisha yo men se makot ba ka bor ka jome try bakila ban ya da ka jing shempang ban itu ye me try ba me dei ka jing shisha me dei me ublei bam dan da ka wei pat ka jing sha tang me ba dei tang me ubala ban ai ye ni gikon ye ka jing im bam jikon ka khu try ki kon ki jome ka ni ka ski ka khu ka yo got ka try ka ta ka koi ka khia ye ka long yeng long sem na dong shedong ba da bakila yo ye me utlong jo ka jing ka khu utlong jo ka jing im kumta hi ha ka ni ka ski fi pediang lot ye ka jing ka khu ka jing im ka jong fi ha ka thank you Jesus ka dwai ngada ka khu ye fi amen wa amen ngin sa yeshem yang asai ka ski try nang ka khu ye fi fi kwa ikin do ingi fi la ban wan ha ka ski ba ar bat ha ka ski sa jan na do ka por khat wei ba je men step shi chirong try nang ka khu ye fi ngin sa yeshem yang khu ble shi bon blame ta ka brom ju amen